Kawei na ki shlem ai dawai kynbat bad hikai shna dawai na ki kynbat ba ju mih na ka mariang, ba la ju tip kum ka Phyllin Myntoi-Lang Herbal Care Society, kaba don ha Umtrew, Umsning, Ri Bhoi District, ka la pynlong ïa ka jinghikai kumno ban pyndonkam ïa ki dawai, bad kumjuh ruh ba la don ki nongpang kiba la duh jingkyrmen ban ïoh jingkoit, hynrei haba ki shah sumar ha katei ka shlem, ki la ïoh ïa ka jingkhiah. Katei ka shlem ka la ju shakri sha imlang sahlang ha kaba la ju buh ruh ïa ki dukan ha kylleng ka Ri Bhoi District bad kiwei ruh ki district ha Ri Lum Khasi, bad ban ai jingtip shuh shuh sha ki paidbah. Ka la khot pynlong da ka jingïalang ha ka 23 tarik u Nailur 2025, sngi Hat Majai, ha Umsning Auditorium Hall, ba la shim bynta lang da u kongsan u Bah Severing Kharsyntiew, ba la mihkhmat namar ka jingbymlait u MDC ka Umsning. Ïa katei ka society la ïalam da u Bah Phyllin Rynjah, ba la ju khot ïeit kum u Doctor Phyllin, kum u President, bad ka Kong Bina Lyngdoh Mashillong, Secretary, bad ba la shim bynta lang ruh na ki nongai dawai na kylleng ki jaka ka Ri Lum Khasi, bad kumjuh ruh lyngba u Bah Stanfield Nongbri, ba la buh syndon da ka klinik dawai kynbat Khasi ha Umsning, ba la shna lyngba katei ka shlem, bad ba la phla ruh ba da ki hajar ki dawai la pynïaid ïew bad kiba la ïarap ha kiba bun jait ki jait jingpang. U kongsan haba kren u la pynkynmaw ba u la long uwei na kiba ju dih dawai Khasi, bad ong ruh ba ki dawai kynbat Khasi ki long shisha kiba wanrah ïa ka jingkoit sha ki paidbah nongpang bad kaba ym don jingktah. La ïoh ruh ïa ka jingai jinghikai lyngba u Bah Phyllin Rynjah kumno ban pyndonkam ïa kitei ki dawai ha la ki jait jingpang, da kaba kyllan bad don ruh ka dawai ban dih. Bad ïathuh ruh ba shen yn sa pynlong ïa ka program ai jinghikai sha kiwei ki bynta jong ka jylla Assam kiba la dawa jur bha ïa ki dawai. Ba nga nga dih dawai kynbat, bad hynrei hadien hadien pat nga la shu buh noh tang da ka dawai jong ka Ayurvedic, nga don mynta ka klinik la jong, bad kumjuh nga buh lang ka dawai kynbat. Te kum ka jingai khublei kyrpang ïa i Doctor Rynjah ba i ai ïa nga ïa ki dawai jong i ban pynïaid da ki hajar tylli ki dawai nga la pynïaid la bun tylli ki snem. Te bun ki briew ki la ïaroh ïa kane ka dawai, khamtam kane ka dawai khleiñ. Kiba ki ong, bun ba ki ong, ki wan ha nga ki ong, Bah, sngewbha pyn-ai te ka dawai khleiñ Rynjah. Nga te nga ong, te kam dei ka khleiñ Rynjah, ka dei ka khleiñ jong ki mrad. Nga la long kumba kyrngkai ki namar bun ba ki la wan ha nga ki ong ai ka khleiñ Rynjah. Ki la pynlong noh kumta namar balei ba la thoh Rynjah Herbal Care phi. Te ki la shu kheiñ noh kumta. Te don pat kiba shu ong ïa nga pyn-ai te ka dawai khleiñ kumto. Ter ter katkum kiba sngewbit. Pyn-ai ka dawai khleiñ Rynjah kumta ruh ter ter. Te hynrei kum ban ong, ym dei ba ngan shu pynrah jek eh ïa kata, hynrei ka dawai kumba nga la pynïaid da ki hajar hajar bilor kine ki dawai. Ym dei 1000, da ki hajar. La bun tylli ki snem. I ba nga la pynïaid ïa ka dawai jong i Doctor Rynjah, ka long kaba biang haduh katta namar ïa ki patient ki wan ha nga ki ïathuh ba ka dawai ka long kaba bha shisha. Bad bun ba ki ong naduh ba nga ïoh ne ka dawai khleiñ nga la lait bun ki jingpang, kiba bun ki bynta namar kumba la thoh hangto ki bun jait ki jait dawai. Shabar, te nga ong shabar, te nga pyrkhat mynta Bangalore, khamtam mynta ka jingpang nang Bangalore. Hadien nga pynlong em rah shapoh Longmani, shapoh Manesda Hospital, Bhangagarh Hospital. Patient te. Hynrei pat ki buh 18 sngi. Nga kham thiah kham dem, haduh ka sngi to de nga kha, haduh ka sngi sejai. Nga mih nangtei pat, nga shu beh ai bun beh man la ka sngi. Hello. Pat, ym lah ngan sumar ki ong ba. 18 sngi dien ki ong ba. Ban sa shu wanrah, nga la dap shi bnai dien. Nga la leit te da shi bnai dien. Ngam pat leit te da shi bnai dien. Ong pa. Nga ong nga sma aïu kumta, ka jngai kat nangne shatei jingkhang. Ong sma ei kata nga peit jong nga shuh kane ba ïap. Ynda wan jan kyllum sma kyllum. Nga la sma ba kyllum kata. Nga nyngkong pat pun nga wan shim dawai liver, ïa pun ba ïa buh pang liver. Te ong ïa nga ïalam ïa ki mama, ong nga shano i lad mama. Ba i mama i long dawai ba ki ai tang dawai kynbat. Ka kine sa ka doktor ong la. Ong ïa ka dawai, pha shu thew ha taman hi. Ïa ïa le. Wanrah i mama. I ong ïa nga ani ka kane ka jinglong ni ngam pat ju ih, pat ju lap, pat ju sma. Ïa rai ta i mama, ong to ïa rai lang. Ong to jan da mama, nga da sma doktor ruh nga jan da wei, phi sma phi ni. Hynrei pat de, ïa ai mama ka dawai ong pynta da kane ka dawai. Da ka jingsngewsala, shisien kylla nga kylla naduh ban da shon dawai. Jong ka sala shisien nga kylla biang. Nga ai biang sa shi kyrwat, sala nga ai haduh saw kyrwat. Nga tap noh khop. Nga pynsop beit ka kpoh pynlung. Ka la ang beit. Da ne da long ba plie ka long ka klik blang shi long. Ba i ma ban rah ruh nga tieng, ban rah ruh nga tieng, nga ma ban slot. Nga jngoh kumto shapoh. Ka long ba ang ka smaw pynput, bad ka la i ba mih ksuid shapoh. Hadien na kane ka dawai tang saw sngi san sngi ka khoh khyndiat, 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 khyndiat. Ïa nga ma pynlung ïa kane ka tan, ïa kane ka tan, ïa kane ka tan, la wat tang jong. Haduh shi taïew ka nang i wan doh teman, kyndat teman ïa kata ka dawai doktor. Haduh ka wan doh saw. Sa don jingkyrmen ïa tu i mama. Haduh mynta mynne ruh. Khamtam na ka liang jong nga hi da lade, nga long ïa nongdih dawai Khasi, ka oi ngam pat, lehse nga la ïoh teng ka dawai jong phi lyngba ki paralok, hynrei da lade ngam pat ïoh ban wan shim dawai na i doktor. Kaei kaba ngi shem ka long ka dawai Khasi ka long kaba suk ban dih ban sumar. Bym don side effect, ka dor ba bit, bad ha kajuh ka rukom ngim donkam ban ïaid lyngba ki pyrshah ba bun jait ka rukom kumba ngi sumar ha ki juk stad mynta ki allopathy bad kiwei kiwei ki dawai. Te kane ka jingmyntoi jong ka dawai Khasi ngi ïohi ba ka long shisha kaba treikam. Bad ngi shem ruh ba ym dei tang ka jyrhoh, ym dei tang ka suk kpoh, ym dei tang ka pang bniat, hynrei bun kiwei kiwei ki jingpang ki jingshitom ruh ba ka dawai Khasi ka lah ban pynkoit ïa ngi lada ngi dih tista, bad ngi dih ïa kum ki jingpynthah ki nongsumar jong ngi. Te nga ngeit skhem ma phi kiba la ïa wan na jan na jngai ruh, bun na phi phi dei lehse ki nongai dawai, la ai dawai teng, don na phi ruh bym pat ju ai dawai. Hynrei kaei kane ka Healing Myntoi Herbal Care Society ka sdang ïa kane ka jingsdang kaba thymmai, kaba lah ban pynmyntoi ym tang na bynta hooid ka jingkoit jingkhiah ka dei ba ha khmat eh. Hynrei ha kajuh ka por ruh kan wanrah ruh ïa ka jar, ïa u thaw, ïa ka doh ha ïing ha sem. Te lehse lada ka jingïatreilang jong ngi, da ka jingtreilang jong ngi bad ka jingïakyrshan lang jong ngi baroh, ngin nang lah ban kyntiew ïa kane ka society na bynta ka jingmyntoi ba bun balang ha ka koit ka khiah. Bad kumjuh ruh haba ngi ai ka jingshakri ban wanrah ka jingkoit jingkhiah ha ka imlang sahlang, kan pynmyntoi ruh ïa ngi shimet shimet. Kumba phi la ïohsngew mynne, ka baroh ngi ki briew ngi pang ngi shitom, baroh ngi donkam dawai hi, hooid kiwei kiwei ki dawai donkam. Hynrei kaei kaba ngi lah ban leh na kane ka dawai Khasi kan long kaba myntoi ruh ïa ka ïoh ka kot ka jong ngi. Te tang kine ki tang ka jingpan ka jingshitom hapoh ka jingïatrai jong nga ruh. Ki nongpoi rang ka ma ka ïa pan tang ka jingpan ka jingti. Ïa shong shi jngai te ka mo. Nga ruh ïa beh marwei ka mo. Te ka kam. Ka jingbun kam ma kum kane. Te kane bor ka nong ïa phi pynlait online. Shuwa kane kawei ngi shu rah tang ka nuksa kane. Kane ka dawai ba bun jait na ki liang ban dih jong u paidbah ka don hapoh dukan. Ngi shu rah tang ka nuksa. Hynrei ba la ïoh pynlait online ïa kane ka dawai ka lang mynta. U snem. Nek. Te ka mut ngin pynlait biang online ha u bnai ba lai ba saw, kumba saw san jait ngin ai, ngi pynlait online khnang ba ka jingïoh kan nang long shuh shuh ba heh, no? Kane ka dawai ngi phi ba ai guarantee hapoh ka state Meghalaya hi. Ngi la ka tip ngin ai guarantee beit ïa ka jingtreikam ka jong ka naduh ka jingpang khmat ka shkor, no? Kumba ong u Pynlung Num Samlem ruh, lada ym don re kine ki dawai, trai ban bat active ïoh shuh, bad ki doktor lei ki la slendar. Ko te don hi kine Num Samlem ruh, para ka hynmen ruh. Ïoh shuh da ka khñiang. Haduh ba la shyrkhei, khñiang ba shibun kan hoi, bok tak ba shet thnam. Te tang ba da kane, tang ka snorkeling ruh nang i, bad ka snieh ruh hangtu hi ba kan khoh. Baroh ban da sakhi, Ine ruh Vice President, te chedam. Te ruh um pyrti ruh um khnam. Khlem da poi pyrkhat ong ba la khlem um ri tha. Tong beit shimok te beit hamat. Saw mat han tang belong don kane te. Lei lei tang shiphang ni la shu chah noh. Te kane ka ïa ka ïa baroh kha kam ban ong ka dawai ta ar tylli ba shna company kum kane te pat de. Shna ruh ka dor ba khlem don shuh supply de. Nga naduh ri 14 snem ka kyrtang nga shna ïa kane. Ka mon u buh nuksa katna sa khlem ka nong. Kane ka jingshna ka nongkyrpang te ka mut kata. Jingïoh jingmyntoi iwei pa iwei. Yn ai kane ngi ka sap sumar, ngi ïa sumar ka tu kane mut te ngim lah. Baroh ka company kin ïa shim lang. Bad baroh ka company kin ïa tip buri kyrteng jong ka dawa. Khnang ba hangta ngin don ka jingshem. La don suran ruh ïa ka jong ka bri. Ïa i harud, ha surok ba ka kali ka kit, ki snep ring snep sek ruh. Nane shi khmat da ka jingthoh ba ïa na DC. Kumba haduh nongkhaïi dieng ruh. Kumba khlem tip ïa ka kyrteng dieng dawa. Ngi dang pan da ka jingthoh na DC. Namar ngi nyngkong eh, ngi kular ïa ka ïing, pynïoh ban wan. Te kane te kumno. Bun ba ïoh jingïoh jingstad kane ba. Kit kane ne, shna shaba, wan pynphai kylla sha ngi. Ngi ruh kumjuh ïa ka registration kane ka memorandum kaba dei da kyrteng jong ka phareng Ïewsla. Dep nangne tang shu ïaid bha ka kam nangta sha Assam. Namar la tynne pat ka por ka donkam ïa ki dawai te pynlong program sha Assam. Ki barit baria sha Assam te ngan ïa ki. Ym jin da nai ne leh ki. Kumno katkum ba buh ïa ka ri Khasi mynshuwa. Ïoh tang ba ïoh duh ba duh sha Assam. Naduh jingkieng Burma trai shane. Baroh Karbi Anglong Assam te. Kumno ïa pynïeng jring program. Khnang ba ma ki ruh ka family ka jong ki kam long ka bha. Kumjuh ka long ni ka jingtang mar shu duh symbai ka ka juh. Ka shu jingdong kaba lane lade kaba pynkhlaiñ da ka leh te ma ka. Saw kyrteng ka shong ka thied ba. Kane ka khlaiñ ban shna da ka leh. Ar kyrteng ka pyndonkam, ar kyrteng ka pyndonkam. Ka dei kaba lieh kaba ïong da ka shong na ka pla ka lung tam tam. Ma. Kaba saw ka, kaba stem kaba don ka ma. Kata ka saw ka mut sang. Kaba stem ka mut kata ka tar ne, ka pait ne, ka lai ne, ine. Sa ïa phet ka jingpang ka don ne. Te tang kane hi, ynda sngewdonkam than ba u pait.